ka Center of Learning, Knowledge and Services lani Colks hinin kasngi kala Pynlong ya ka program bala ai kerteng ka certification on broom grass value addition and packaging ha ka Shnong Sning da ka jingtmu ban hikai ya ki barikor Kumno ban Shna jing Shna bat bante ya Synsar ha ka program la samru ya ka sernot bat kitiar badan kam sha ki nong ishibenta ha ka ni ka program la wan ishibenta da ki he officer ki bakantop ya uba harvester doling uba dei u assistant director katanat horticulture ikong streamlet sotun na ka prime mekalia uba vice bersad uba dei u director ka Colks na lor ki weipan ki nongkran ha kani ka sngi kala ajingaro Halor ka jingshim ya kani ka senjam ha ka por ka babyang ban hikai kumno ban yang hala ki jong gikchat hakum kani ka por ka kam bala kenturu ya ki nongsha hikai ban pendan kam ya la kasab knang baken la ban imjak po Asmat support rumah mana kalian juga Colks but in collaboration with DMS DS pelapan dan sim kali kata mana pergi susu ya di nomor kisumi setelah sudah panen dari pairu kelak kini subur karya kisok dipakai kisumi kisok turun jungin ini kipoisi celah berpihak di tanah di India jungin pergi lah poisi subur Dubai itu